Nakaliang juga Voice of the People Party ni penpau ke jing penrem ke bejur ya kan ni ke Sorkar MDA ke dalam khmat da ka NPP hakan ni ke jela ke jungi ha ka dei bat ke tu ke jingja ke Jingtih bom hang thi ha East Side Hills ha thang sko ya ka ba ki nong ti Dewiong palat ya ka phomut kila do leno la chonga jingim kani baro kami nakadao chong kajing bom larkam bat kajing bom kikli chong kani ka Sorkar MDA ya kaban pinkut dan bante lakam ya kani ka Jingtih Dewiong Beaiñ kani ka Jingtih Dewiong Beaiñ kamlong ka ba thamai bat kani ngi I ba ka khamjur hadin ba ka shimti kani ka Sorkar MDA nadu ka por ka MDA 1 bat kani ka MDA 2 government hoi minchwa kani ka Sorkar ko jingalam jong NPP bat u kondat sang makum chief minister kilalen ya ka jingdon jong ka kata ka Jingtih Dewiong Beaiñ Henry daki jingja kawai hadin kawai kabalas dang nadu tu ka jing slay hagai tu ka krem bat hadin pat tu ka jing pethai biang jong udai namai hagai tu ka krem na usem arjar san bat samanta kani ka pin isha bat ka pin pa perthai ya ka jingai peteng jong ka Jingtih Dewiong Beaiñ kani ka Jingtih Dewiong Beaiñ ka yai peteng kumni dei namar ba kani ka Sorkar kam shimkhia ya ka bante rakam yaka bat ka wei na ka jing bom shimkhia jong kani ka Sorkar ka long ba kam shimla la bante rakam ya kata ka jing kit tu ya Dewiong and like the illegal transportation of coal ya kani kumban shipen kan ma what kami galia high court haki di por brale no kala kren bat kala pinpang ya ke jing bom la shu ban shania ha ka Sorkar jela ya ka ban te rakam ya kani ka kam but ka Sorkar jela hadu mentahi what la kata kau don kata ka bor haka lingba ki ka home department ki police hendengi I bakani ka yai beteng bakani ka penpau ya ka jing pom kikli jo ka Sorkar bat la don kam ba ya kani ka Sorkar ki pai ba kin hab ban ai ya ka jingi kai ka pating ngi nakadian jo ka party kumbala penpau do president jo ka party ba aden mala besai moi ngi snow ba u chief minister u hab ban shim ya kani ka jingit kli but u hab ban her shukino namar ba kani ka penpau ba umla ban jinshar ya ka jela hakalinti ke badai